khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Handicraft ha ka 9 tarik u Rymphang 2022 ka la pynlong ïa ka jingïalang ban ai ïa ki khusnam ba la tip kum ka State Award for Handicraft Artisan 2020-2021, ïa kaba la pynlong ha Conference Hall, District Commerce and Industry Centre, Shillong. Ha kane ka jingïalang u Bah M R Synrem, IAS, Commissioner and Secretary, Commerce and Industries Department, u la long u kongsan, ha kaba la don lang ki nongïoh khusnam. La ïoh ïa ka jingkren pdiang na u Director of Commerce and Industries, ka jingkren na ki nongïoh khusnam bad kumjuh na u kongsan Bah M R Synrem. Ha kane ka sngi la sam ïa ki khusnam, ki syrnot bad ka pisa sha kito kiba la shah jied. Na ka liang jong department ngi la ju ai ka jingïarap bad ngi nang ïa ai ka jingïarap, ngi nang ïa pyntin ri ki, ai kumno jingdonkam ka jong ngi, ngi kumno ong tang ngi puriam hapoh Shillong, North East, Kolkata, ngi plie ki puriam hapoh Meghalaya House, Kolkata, bad hapoh Delhi, ka Meghalaya Aid Store. Bad ban market, ban die market, ta jong phi kum ka department ai ka jingïarap, ai ka jing Shad lynti, ngi ram lynti, lada ym dei na ka bynta ka department ruh, lada dei na ka bynta department shuh, ngin ai lynti, ngin ai, ngin hikai ka rukom dei ban leh. Hano hano ka por ka jingkam jingïarap jong ngi sngewbha ban kynduh ïa ki GM sa district ma phi, lada phi donkam kynduh ïa ki Shillong, jingkhang jong ngi plie hano hano ka por. Bad ngi kyrmen skhem namar kane ka jingai award merit jong ngi na ka liang ka state, ka nang ai mynsiem shuh ïa phi bad ïa ka seng ka jong phi bad kiba ha shnong jong phi kiba leh kijuh ki kam lane kiba kham, kiba pat kiba leh kijuh ki rukom ne kiba pynlut por ha ki handicraft, ki pher pher kam sap ngi kan ai mynsiem ïa ki kumjuh. Bad ki lah ban nang trei shitom shuh shuh. Bad lada donkam ka jingïarap ban ïoh PMGP loan ruh, na ka liang department ngi lah ban ïarap ïa kata. Ban kyrpad ban hano hano ka por ka donkam ka jingïarap, ka donkam ka jingkyrshan, ka jingïarap lynti jong ngi, ngi long ba kloi ban ai ka jingïarap. Ïa phi kum kiba trei ki kam phi ka jingïarap, ba phi ka sap ka pang jong ka dang. Bad ym dei ïa phi kiwei ruh, lehse ma ngim lah ai award baroh khoit, la san tylli ki award, 52 ruh kiba ki handicraft ki award baroh snem. Ym dei ïa baroh hi. Ki department ka long, ka la ju ïa kyrshan baroh, ju ai mynsiem, ju support baroh, ngi nang shakhmat ruh ngin ai ka jingkyrshan, ka jingïarap. Ka kyrteng jong nga dei i Darsing Syiemlieh. Nga shong sah hapoh Nongstoiñ. Ka shnong jong nga ka dei napoh Khlieh Mawlieh. Bad nga la sdang ban trei ïa kane ka kam shna jingshna naduh u snem 1998. Ha jingshisha nga la sdang naduh 97 kumto hi, tang ba ka ma la shna kham thikna ka dei naduh u snem 98 ter ter kumto hi. Bad ka jingpyrshang jong nga kaba nyngkong nga sdang kumto hi kumba phi ïohi. Ba kam long kaba itynnad kaba sdang nyngkong ha kitei ki snem. Te suki suki katba ki snem ki por ki nang ïaid kumto. Te da ka jingtrei shitom jong ki department kiba pher bapher, te ki wan ai mynsiem ïa nga, te na kata ka daw nga kham leh bniah, nga kham leh janai. Bad nga la pynmih shibun bha ki tiar bad nga la leit shim bynta bun bha ki exhibition kiba hapoh ka state la jong bad shabar state ruh kumjuh. Bad lyngba jong ka DRDA Nongstoiñ kaba la pyntip lynti ïa nga bad ka la ïalam bun tylli ki jaka kiba dei shabar jong ka state. Bad nga la ïashim bynta bun bha ki kum ki exhibition kiba pher bapher bad kine ki kumba ong noh kine ki jingïakop kiba don sha kylleng kylleng. Te dei na kata ka daw nga la kham ïoh mynsiem shibun eh bad nga la leh bha, nga la leh janai bad nga la sdang ruh ban hikai ïa ki khun la jong. Te ki snem ki por ki nang ïaid bad ki demand jong nga ruh ki la nang bun, ki customer ki bun bha kiba wan ban ai order ïa nga. Te dei na kata ka daw nga la kham trei shitom hi katba nang ïaid ki sngi ki por. Bad lyngba jong kine ki snem kiba la dep, kitei ki snem 2016, 17, nga la pyrshang hi ban shna ïa kine ki, ban ïakhun ïa kane ka State Award, hynrei ngam ju ïoh ban select namar ba kim da thikna bad kim da biang hi ki tiar. Te dei lyngba jong une u snem 2021, ba lyngba ka jingtrei shitom jong ki officer nangthie napoh ka DRDA Nongstoiñ, ki ai mynsiem ïa nga bad nga la kham trei shitom hi. Bad dei na kane ka daw ba ka la pynlong ïa nga kumne kumba long, ba nga ïoh ïa kane ka State Award bad nga la sngewkmen shibun eh. Te nga kyrmen skhem ba lyngba jong kane ka jingïoh jong nga, nga ngeit ba ki bahaïing hasem jong nga, ki khun ki kti jong nga ruh kin bud lynti bad kin shim nuksa ïa kane ka kam kaba nga hi nga trei. Kum kiei ki jingshna ba phi shna? Ki jingshna kiba kham bun hi naduh kaba sdang ki dei ki ice tray, ki khiew syntiew, nangta ki candle stand, ki maw bynna, bad kumjuh ruh kitei ki jingbuhkai kiba bun rukom, naduh kitei ki skum sim, ki house tree, nangta kumta hi ter ter. Bad mynta nga la sdang ruh ban shna ïa ki miej, bad nga la sdang ruh ban shna ïa ki bun bah ki jingbuh ki jingsat hapoh ïing hapoh sem. Ki dei kita. Phi la ïoh pdiang katno sien ïa kum kine ki award? Ha jingshisha hi ka State Award hi ka dang dei kane hi ka sien kaba nyngkong. Bad ki award kiba kham rit te ngam ju ïoh hi, nga la ïoh hi mynshuwa lyngba jong ka DRDA ha ki snem kiba la kham slem hi. Kata ka mut la slem, la kham slem hi la ki 20 snem tam mynshuwa. Hynrei ka State Award hi tang dei kane ka sien kaba nyngkong mynta hi.